Lada jia ya u, klam arta tien pinca penyap. Pitep ba udei u udei ubriu baru spatam hakane kanong ba. Uta ubriu ula ong ha hospital. Lada jia ya u malik jonga ngan om pelai ya pi. Menta om don balak ban pen ya uta ubriu. Ha kabasdang ki kejat sengi ki sedang mantaba ha poshnong ha pedeng ki ying building. Henry ha kapor step rengap. Uwe ukena ubajrong bat ubarai ko uyaj ha kelintirit ringkat kapla berni ukit ha terpeng jong u. Ka arta jong uta ukena kalong kumba khat kendai snem ka arta. Ka kerteng jong u kalong uboni. Kibriu kim khot ka kerteng jong u. Henry barok ki khot ya u. Ukena lumtir jot bajaklia. Man laga step ha kapor saw bajam step uboni uyang. Ushim ne kapla berni balasna na ki janjot barim jong kakmi jong u. Bat umi shabar. Shadien ki hostel, shabar ki hospital. Ha ki dosbin ulum tirjot. Badon ha jaka tenyut. Bat naman la ki jaka ba ula ban shem kum ki plastik bilor bat kiwe. Utam ki utep ha kapla berni jong u. Ha kapor shiteng sngi kapla berni keladap. Bat ha kapor janmit ulit di ha unong tit scrap. Bat kata ka pisa kalong ka bai pule jong u. Kalong ka bai kot jong u. Bat kata ka pisa kalong ka jing angnut jong u. Kibriu kimshim la pandan banta bantip ba utei uju ukhanna ubalum tirjot udei usamla pule ha medical college jong ka sorkar ka badon hanong ba. Ha college ka jing itu jong u kalong ka paper ki sleeper jot ki jan berim upong. Hapo kapla ki kot pule batemai belasop daka kot kubor. Don ki kena senrang ki barki benya u ki ong. Bro, kanu ka chaptar jaklia ba me pule menta. Uwe pat ukran beny. Ong, ukwa banlong doktor. Ningkong medai banang kumno bansum. Uboni umkran utip bakata ka jubab ka khate ka ya kapor. Namar yalade udon kam mi kapor ban pule. Ha kapor mit ki wei ki tia Henry uboni tia. Usyong hapo ki jaka bu utam tirjot. Bat upule kot anatomy. Kum ki jingwat jingtip jong u. Ya ki kerteng jong ki siing ki benta batit uklong snam bat ki wei. Uboni jupen leno ya kapor. Kado nut ke bapen sultanatam ya u. Kalong ban pule. Bat uong halade. Ladadon kado nut ke baklan. Ubri ula ban syaklut ya kano ka jing Ukpa jong uboni ulayap no naduk kisnam mensyua. Kakemi jong u kelet belah haying kibriu. Bunsin kapisa by school kamdap. Uboni utam tirjot ringkat usyak tengan. Henry umju ino ya kano ka chapter ban klem pendap. Ha kawai kesengi ha college u profesor ulakeli. Ya tu hanga lada unong pang umdan pisa ka kamram jong u doktor kalong. Ha kelas la sengap jar om don bacupap. Uboni ura kakti jong u. Ka kamram jong u doktor kalong bansumar ki kinwan hadien. Ki samla pule barok kilarki. U profesor ula sengap jar. U profesor u peksa ay uboni. Ha kaju ka janmit. Uboni udang lom ki bilar plastik syabar ka hospital private ka bahe. Ha ka bai hospital ka bai shiminit ka long na kisnam ha ki briu batuk. Uboni ujuyat ling bahang taman la kasngi. Henry hakata kasngi. Kano sep babha la pensangya ya u hangta. Kajing sawa kami hapo kamra na hospital. Ki security ki perta. Kloy penkrea ya ka ICU. Uboni ukmit sejrong. Kajing tia ringkat ki nurse ki nyat ya ka kali. Uwe ubriu hakasut baramdor. Utia klempip briu. Ki kmat jong uboni. Ki pe ki uta ubriu. Bat ubu ya lagakti hakasadam jong uhi. Uong une ubriu upang klong snam. Kidat jingpang gibadon ha uta ubriu. Uboni ulayoi ulapule hakikot. Bat umtip bagane kapor kalong kajing yat lenti ban kentiu ya kajing im jong u. Na kajing tam bilor hakijaka bajaklia syakikot jong ka history. Bat kene kalong tang kajing sedang. Uboni uyang hangta kumba katu katne second. Kapla berni hakti jong u. Kiju ki slipar balajot upong hakikijat jong u.
ki jing khanget jong ka hospital ki khang hapo ki yat kloi ringkat ka jing shep tieng namar ba ude ubreu barus patam hagata kanong ba ki burom ki pat ba madon hangta ha hospital la pha yang khamsa kendong ki ong kenria ki mare kloi ringkat ka jing thia unong pang kadonu jung boni ka tit stat dei da ka jing shep tieng tang ka we ka jing mot ka telun ha ka chabieng jong u kane kam dei ka jing yo hat attack ka jing yo pangshet batsuki ka jing tit uklong snam une ubreu la shu ban ring mesem uboni utep namar ulapule kine batlada omla bon sumar ha ka por ka babeng ka jing pang kan sasange ha pedang ka jing trekam jong ki jing mot jing perkhat jong uta ubreu bapang uboni ukwa banet rung shapo Henry kat ba udang yat shaka kerdop uwe ugat ulapen sange ya ong hey sha ba memut ban let uboni ong jai ngadon kam ban rung shapo ugat upe ya na sajrong shaduk kejat kikti baca bo kapla berni ubat kakmat pasnusi ugat ong melabit ne kumno kilet no uboni upersang biang ban rung ong artat utu ubriu udon haka jingpang kebejur la banwan ka jingyapru ugat urki ong artat Dr. Saheb mino shwa bangan tir jepi da ulati uboni upai sadien Henry ki khmat jong ki peitsa haba udon sapar ka jingkhang yet uyo ya ki doktor ki mare hapo kamra ki kerjang bahe ki degree baper Henry ka jingsep ting ka pau ha ki khmat jong ki kikti jong uboni ki khenyu ong ka kan jia ladanga bakla ladanga rung sapo bat ngapan sniu shushu uboni ukwa ban rung sapo kamra hakasin baningkong usngo shepting har uklumar namar ukwa ban ajingera pe uta ubreu bapang upoi harut surok ubu kapla hajan jong ubat kti hakakli jong uken mau ya ki kintien jong ka kemi baka ong ya kun tolong ru bamekwa Henry watle bakla lada ka deine bakla katkum ka an kalong ka babakla bat katkum ka jingsngeu jong ki breu kalong ka bomdei haba uboni wan phai beng sa khrdop kensan ka nurse ka mare ha doktor ka BP ka hiar uboni uyang jot ong halade ka jing shepting ka sa hadien ladangan sengap jar menta kasngi baro ka jing pule jonga kan long ka bom don jing mut uboni uyat biang shaka khrdap hakane kasin don jing tieng hakasur jong ong ngadei usamna pule ha medical college kibreu kila peje ba ong ngapule ha MBBS bat ngaperkhat ba ke ka je shapo kamlong ha kalenti ka badai uwe doktor rangba upai sedien wan hajan ong boni hoitzar manga uboni ukongu yakakli bat lada pi aipor yang san minute le se ngala banyara ban pelat im ya uto ubreu baro ka hol la snapchar don gibar kiben don kiba bitar kawai ka doktor kala ong kane kamde ka por banyale kai uboni utep ba don lentishu da kumwei upai din ukran halaman sim lada don latshu menta unsa jiunom kum unong lum terjot haki jaka bajaklia ne kinchusa haching perkhat je kita ki ba ulatrang ha ka porba upule hadu ba unhab ban lum terjot haki jaka bajapo kapor gayat ki breu ki pe ki uboni ki akran jar lakumba ule kam syukor ki ong dei mo utu unong lum terjot haki jaka bajaklia don ba ong hoot udei menta uwan hangne ule a kumba ude doktor uboni senga pino inoru kikmat jong kisa ka jingkhang ka ba ubreu uyakhun bar ka jingyap hadien kata uwe doktor rangba uyai chakmat ong ka ka kerteng jong me boni sar bat ka ba menle chapo klem na sange uboni ong ningkong ngan pe jaga report ladangam bakla kadai badon jing blok haki thiet jong uklong snam kajaka kaba ka jing khun ka long ka jing yap doktor upai khmat ya kumno ba mette bekine baro nakikot bad nakamit sar ong uboni klamdon jing sheptieng tang ka jing mut basisha
wepat ka sur na syapok kamra. Sar ka jingtit uklong snam kala tlot palat. Lada ngimla ban le ai. Une ubriu un sapoy ha ka jingma. U doktor u penhiar mensim jiliu. U ong. San minit ngan ai puar ya me. Lada me bakla ngan be ya me syabar. U boni umla bat nget. Ba unyo benta ban penko ce uta ubriu. U ong artat. Kublai sar. Ki kti jong u. Ki kenyu katba ubu e kaplah kendong. Kita kijuk kikti kiba ubat ceklia upong han globes. Kajing sawa jong ki masin ki yat bat uklong snam jong unong pang. Uta unong pang batia hajing tia uladon kumbasan pulai snam ka arta. Uboni upe ceka screen komputer. Kajing suba jong u kadei kajing blok utit klong snam. Kalong haga liang katiang ula ong da kasur ka bajam. Karnors kape ce u da kajing kendet. Uboni ula ong. Ladangi pendan kam bakla, uklong snam om terekam syu. U doktor ula ong, kadei ke minit ke bakhadu, satang minit ke lakut, ban ai por ya me. U boni u penhiar ka jingring mensim jong u. U ken mau ya ka kemi jong u. Hadien pat, ukta aka syatem unong pang. Ha kata ke por, dei syu u batuk ne unong lum terjot bajaklia. Henry ulong usamla pule ha medical college, ubat cekitit snam jong ubriu bapang. Uboni uong halade, Brad tika jing ting syabar, aiba kajabiang kan trekam hangne. Ki doktor rangba, ki pej, don ki bitar, don ki ting, don ru ki sngau per. U doktor rangba ula ong, lada don ke ei ke babakla. Uboni usangye, uong artat, ke jing bakli kan long ke jonga. Uwe u doktor ula ong, kane ke long ke babakla, usamla badang pule, unle ekane. Uboni sengap yaki, manla ka jing tiet ki tit snam, usngu tu, hangno don jing bakala. Long kumba ulale ekane haki spasne mensyua, udon ka jing sngu tu. Bat menta ulale shisha, kum ha ki kot pule ki video, kumba utip ha ka jing mut jong u. Ki lain jong ka screen komputer ki krik krik, ka nurse ka ong, ka BP ka lahir. Uwe u doktor uwan syakmat, namar ulating palat, u ong. Sangye, uboni ula ong, ladangi sangye, menta barok kan kutno. Kajing sanya bat kajing siung scam haka sur jong u. Ha ka bakhadu, ula job, bat barok kila sangye kan san. Hadien kata, kilan jong ka screen komputer kila yat biang. Uwe u doktor ula ong, uklong snam ula sedang ban trekam biang. Menta ki kti jong u ki kenyu, omda kajing ting, Henry da kajing plat im yu unong pang. U doktor rangba, u kren da kasur bajam, menta ka sngi milale ya kabangim la ban le. U boni u pendam me ka kli, u ong artat, sar unong pang udang im, tang kata kalabiang. Syabar jong ka kamra, don mano batip yak ke balaje hapok kamra yu unong pang, bat u boni ru tip. Bagani ka jing job, kalong ka jing sedang jong ka jing yele ka bakrau tam jong u. Namar syabar ka jing kang, ka an ka ap. Haba ki jing kang hospital lapli, kadon ki jing sengap jar. Henry u doktor rangba, ulayatu unong pang ulalait na ka jing ma. Barok ki kendet, bat kila sengap jar. Ki kamera kila ap hakmat pat ki nonglom kubor. U doktor rangba ulaong bakalong ka jing job ha uta unong pang. Shua ba mano ban wan keli jing keli ha uboni, uwe u officer ulaong. Kane kamdei ban mi syabar. Ladadon batip ba u medical student ule ikane. U officer u ong tang kumta, klem dakran penkut. U boni u syong hakendong klem ka jing tiang. Henry ka wei ka nurse kala ong, melale ikababha. Ki kali siren, ki sawa, ki pulit kila rung ha hospital. U inspector u lakali, mano badai u boni. U boni u yang George klem jing syaptiang. U inspektor ula ong, mila syakem, na marba mila le kam doktor klem kalaisen. Ka kemi jong u, kawan mare haba kayo sngau ya ka kubor. Ka kerpat ya u inspektor. U kun jonga ula pen im ya ka mensim. U inspektor u pendam ya ki kmat jong u. U ong, mei ngisung tu, Henry ka an. U boni u bat ya ka kti jong ka kemi. U ong, wat yam, ladangam le ya ka ne. Ngan omla ban ma pialade. Kipulet kila rano ya u syatanat. Tangba ula plat im ya kuwe kemen simbriu.
Uboni umdon jing septiang Henry tang ka wei ka jing keli ka dan hato kane ka dei ka dor jong ka jing le hok ha ka ju ka por uta ubriu baruspa upe ke kikmat ha kamra ICU udan udei udipa chohan uong ngadang im se u doktor ujubab hooj sar udipa upe ke u doktor uong artat wadlam ler ngatip pila septiang shwa bangam tibriu shu manupat ubalaplat im yanga baro kilas ngapcar u asistan jong ula ong uwei usamla pule na medical college unong tam tirjat pajaklia ubatuk bat ka kerteng jong kalong uboni udipa ulakeli hangnu udon menta u asistan ula ong kipulet kilakem ya namar ba umdan laisen udei tang student udipa ukha pikikmat hadin upej biang daga jing bitar uperkhat ukhanna ubalaplat im ya ka mensim jonga udon hapatok upha ban phone kriki hapatok uboni usyong daga jing suk Henry nang yo thia bat hadin laplat no ya uboni ulakeli manu balaplat janga inspector ulaong usar dipa chohan uboni ulaong saheb bat hadin kata ha ICU udipa upej uboni ulaong atat ya melong uta ubala aibiang ya kajing im jonga uboni ulaong ngalale ya ka kamram jonga sar udipa upej uboni bat urki ya udipa ulaong teng ki bakor dortam kimwan nakajaklia Henry kimi nakata baro kilas ngapcar Henry kam sipang udipa ulaong ngakwa ban siunong yame uboni ulaong sar lada pikwa ban yarap yanga sngob ha pentikna ba imei jonga in omlet belasyu bat pentikna ru yaka bay school bat baykot jonga udipa ukongu ikakli ha kabakaddu uboni don kesyu lawengno la aya kaburom kum doktor hadin katu katnetayau uboni ulet phaibiang sa medical college omdon jingriki benshu ya tang ka jingburom ha ka wei ka janmet uboni uyang sabar ha ka ju ka hospital omdon shu ka jingrit mensim kanong ba kabala yo e ka wei ka jing hikai itu ya ubreu de ki jan Henry de ki jingle wat pej po yano ha ki jan phong ba shu cover tang najrong Henry pej de ka jingle bat ka jinglong lada pisutan nat singo bhalai share comment bat subscribe ya ka channel